parlok hakaban kong sobanai ngo e yoblei hakawa saisian patula penesiam biang ya phi bat kum juru yangi pat bai wei te ayushung nong namar katami kisni bat katami ki por kata ka jingsham janjar jungi para khasi ki jungi kalong hala ka chong jingsham hala ka chong rukom te kane ka dei ru ka we ni ki jingja ka ba lesi ka ba ma phi pat ba pensa sakhi da lagi chong ki khmat apar yo sngo hiru da lagi chong ki skor aya ka ni ki jing phla ni ki che tho chong ka ni ka ru kan te kom ka ni ka por te pat ba ngi kum ki bari ngim dan hok pan bishar ne prong kum nup nuru hanre nget ba ublei utep kham bhai ke paro ban ma phi ru pat ba pensa sngo ke ka bacha ke ka balong bat yo le si kadon ke re ke shal da ru sai sngapi ma phi pat ba te